Ban mih madan ne em u Lionel Messi la shai mynstep pyrshah ïa ka Canada. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïakhun semi final jong ka Argentina ha kane ka Copa America kan long lashai mynstep ha ka por 5 shiteng pyrshah ïa ka Canada. Ngin ïa peit hato u Lionel Messi u lah ne em ban mih madan ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Canada. Kumba baroh ngi tip ba u Lionel Messi u la ngat ha ka jingmynsaw pyrshah ïa ka Chile bad u la duh ban mih madan pyrshah ïa ka Peru. Katba ha ka jingïalehkai quarter final u Lionel Messi u la mih madan pyrshah ïa ka Ecuador. Hynrei wat la katta ruh um long fit namar um shym la koit pura na kane ka jingmynsaw ka jong u. Bad kat haduh mynta ruh u Lionel Messi u dang don ka jingthut malu mala ha ka kjat kamon ka jong u. Hynrei wat la katta ruh u Lionel Messi u long fit beit ban mih madan pyrshah ïa ka Canada lashai mynstep ha ka jingïalehkai semi final. Ïa kane la pynthikna lyngba u coach ka Argentina kata u Lionel Scaloni. Kyrmen ba u Lionel Messi un long fit ban mih madan pyrshah ïa ka Canada bad un lah ban ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.